Kisipai ka Israel kilakam bakila yo ban penyap no ya uhe nong yalam ka Hamas na ka jing terbom ka ba nasun ubadon kti ha ka babat koi di jubor ya hadu kumbashi hajar ngot kibreu kenthop ya kinong pang hapo ka hospital Hagasa. Katanat sipai Israel Defense Force IDF kalapan pau lengba ka rensan social media X da ka baong ba u amit sem udei ubadon bentaru ha kabak hanglat ban penkenria ya kinong song kakasa sya ki benta syathi jong kathany haden ka jing berthen jong ka Israel ban ther bom da ka bateng kiling sun nyapom kisipai IDF kilayo ban penyap ya u amit sem ubadon kti ha kababat koi di jubor ya kumbashi hajar ngot kibreu kenthop ya kinong pang haporan tisi hospital bat ubala khanglat ban penkenria no yaki syaki benta syathi jong kathany ong katanat sipai Israel. Uzem udei unang yalam ka Hamas na ka kenhon Nasser Radwan Company bat udei uwei pat unuksa ubadon kti ha kabapen kelasti yada da ki riu pajba Hakasa na ka benta ki jing treikam jong gile no ong katanat sipai. U amit ula sya penyap no hadin baki ling so nyapom ga Israel kila therting ya kajaka syong ri jong u hapo ka skul ha Al-Bura School Hagasa City. Harengkat ki weipat ki dekhot jong ka Hamas ki bahap hapo ka jingkmi ka jong u. Ka IDF kala ong ba kila yo ya ki jingtip ki babnia lengba ki tenat sentiat ha kabayadei bat ka jakari jong utei unong yalam. Ka Hamas hadin baki sipai na ka kenhun jivati bridge lengba ki lingso nyepom kilat her ya ka jaka syongri ka jongki. Na ka leng ka Israel kala ong bakini ki jingle jong usem ki penpau ba ka Hamas kala pendon kam bakla ya ki pajba ka kasa strip tangkum kisti yada na ka benta ka jingtre kam kile no. Kisipai Israel kila ong ru ba ka Hamas kala pendon kam ya ka hospital kum ki jaka penkrek kam le no bat ki jaka buri ya ki tiar ya pom ha ki lenti po khendau ne ki tonel ki badon hapdeng jongki kata ki jingkeno ya kabala kentai da ka Hamas. Ki Israel kilayo ru ban penyam ya ki babun ngut ki nong yalam ka Hamas ki badon ka jingedei halor ka jingja syak thombor basyarkhei ka balaja ha ka nyau tarik urisau baladap. Kata hadin baki dekhot ka Hamas kilawan thombor kensan syak ki benta khapur ka Israel. Kabala syem ya ka jing jong kumba khat saus pa angot ki breu ki babun naki ki riu pajba.